Ha kane ka Mass bakhuid ngin duwai na ka bynta jingkoit jingkhiah jong i Pynshailang Warjri, na ka bynta i Ferdinand Wansuk Mawlong, rakhe sngi kha jong i, na ka bynta i Alma Mater Dkhar bad i Rinaldi Bhalang Dkhar, rakhe sngi kha jong ki, na ka bynta ka jingjahthait ka mynsiem jong i Primus Jeruba. Shim jingrwai 338. 338. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha, ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïai rwai ïai kynhun ïa U Trai. Nga kyrmen ba u nang leh khlem wai. La suda ïa Maria u mutdur. Sngi u sei ka pyrthei ïa ki klur. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha, ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingngeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin kubur ba ngi long ki nongpop, nang ban long kiba la kren ban la ïam ïa ki jingmaïa bakhuid. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat bad ka ktien, da ki kam bad ki jingleh, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat ba kawei jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ai sa ka theisotti, ïa ki angel bakhuid bakhuid, ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ko Blei badonbor baroh ba im junom, me uba pynïaid ïa kiei kiei baroh ha bneng bad ha khyndiat, to sngap isynei ïa ki jingkyrpad jong ki paid jong me, bad to ai ïa ka jingsuk jong me ha ki sngi jong ngi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru. Ko para, sa aïu shuh ngan dang ïathuh? Namar ka pop kam shah ïa nga ba ngan ïathuh shaphang u Gideon, u Barak, u Samson, u Jephtha, shaphang u Dabid bad u Samuel, bad ki nongïathuhlypa. Kiba da ka jingngeit ki la jop ïa ki hima, ki la pynjari ïa ka hok, ki la ïoh pdiang ïa ki jingkular, ki la pynkbum ïa ki shyntur ki sing. Ki la pynlip ïa ka ding baklang, ki la lait na ka syrti ka waitlam, ki la ïoh bor na ka jingtlot, ki la kylla long kiba khlaiñ ha ka thma, bad ki la pynher krad ïa ki nonghiar thma na ri nongwei. Ki kynthei ki la ïoh biang ïa la kiba ïap da ka jingmihpat. Don kiba la shah pynsaja, hynrei ki kyntait ban pdiang ïa ka jingpyllait, khnang ba kin mihpat sha ka jingim ba kham janai. Kiwei pat ki la shah rkhie beiñ bad shah sympat, bad wat ban shah teh bad shah set patok. La len thymmai ïa ki, la tar arliang ïa ki, la pynïap ïa ki da ka waitlam. Ki la leit kylleng, ki kup da ki snieh langbrot bad ki snieh blang, kiba kyrduh, kiba jynjar, kiba shah leh beiñ, ka pyrthei kam ïakot bor bad ki. Ki shang ha kylleng ki ri shyiap bad ki lum, ki shong ha ki krem bad ki synran khyndew. Bad kine baroh, wat lada la sakhi da ka jingngeit jong ki, kim shym ïoh pdiang ïa kata kaba la kular, namar U Blei u la mang lypa kaba kham bha na ka bynta jong ngi, ba khlem ma ngi yn ym pynjanai ïa ki. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 711. 711. Rwai antiphon banyngkong, dkhot 19 haduh 24. Ha kti jong me, ko Pa jong nga, nga aiti noh mynsiem jong nga. Katno kynreng ka jingbha jong me ïa kiba ïeit ïa me. Me ïai pynpaw ïa la ka jingbha haba ki wan ri ha me. Me don bad ki, me buhrieh ïa ki. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ka ktien jong me ka long ka jingshisha, ko Trai. To pynkyntang ïa ngi ha ka jingshisha. Alleluia, Alleluia, Alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, u Jisu bad ki synran jong u ki la poi sha shiliang ka duriaw, sha ka thaiñ ki nong Gadara. Bad haba u la hiar na ka lieng, la wan sha u na ki krem jendep uwei u briew uba don ïa u mynsiem bymkhuid, uba la shong la sa hapdeng ki jendep, bad ym don ba lah ban khum shuh ïa u, bad daw kynjri, namar bunsien la teh ïa u da ki narkjat bad ki kynjri, hynrei u la btad ïa ki kynjri, bad u la kdiah lyngkot lyngkai ïa ka narkjat. Bad ym don uba don ka bor ban pyndem ïa u. Bad sngi bad miet hapdeng ki jendep, bad ha ki lum u shu ïai kyrkait, bad u la pynmong ïa lade da ki maw. Te haba u la ïohi ïa u Jisu na jngai, u la mareh, bad u la mane ïa u. Bad da kaba pyrta da ka sur kaba jam u la ong, Me donkam aïu bad nga, ko Jisu, ko Khun U Blei bahalor tam? Nga kyrpad ïa me da U Blei, wat pynsaja ïa nga. Namar u la ong ha u, To mih noh na une u briew, me u mynsiem bymkhuid. Te u Jisu u la kylli ïa u, Me kyrteng u ïohi? U la jubab, Nga kyrteng u Paidlang, namar ngi ai bun bha. Bad u la kyrpad jur ïa u ba un ïeng beh noh ïa ki na kata ka thaiñ. Te la don ka kynhun ba ki sniang kaba dang bam hangta ha ranab lum, bad ki la kyrpad ïa u, Phah ïa ngi sha ki sniang, sha ngin ruk hapoh jong ki. Te u la shah ïa ki. Kita ki mynsiem bymkhuid ki la mih, bad ki la rung ha ki sniang, bad baroh shi kynhun kumba 2000 tylli ki la noh khongpong ïa ka riat shapoh duriaw, bad ki la ïap jyllop ha duriaw. Ki nongap sniang ki la phet ïap, bad ki la rah khubor sha nongbah bad sha nongkyndong. Te ki paidbah ki la leit ban peit ïa kaei kaba la jia. Ki la wan sha u Jisu, bad ki la ïohi ïa uba shongskuid ba u shong hangta, u la kup jaiñ, bad u la tip briew bha, uta u briew uba la don ïa u paidlang, bad ki la tieng her, bad kito kiba la ïohi ki la ïathuh ïa kata kaba la jia ha uta u briew uba shongskuid bad ïa ki sniang. Kumta ki la sdang ban kyrpad ïa u Jisu ban mih noh na ka thaiñ jong ki. Katba u Jisu u dang kiew ha lieng, uta u briew uba la shongskuid mynshuwa u la kyrpad ïa u ba un shah ba un don lang bad u. Hynrei um shym la shah, bad u ong ha u, Khie noh sha ïing, sha la ki kur, bad ïathuh ha ki katno U Trai u la leh sbun ïa phi, bad katno u la leh isynei ïa phi. Te uta u briew u la leit, bad u la sdang ban pynbna ha ki 10 shnong haduh katno u Jisu u la leh na ka bynta jong u, bad baroh ki la sngewphylla. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. My dear brothers and sisters in Jesus Christ, Ko hynmen ko para jong nga ha U Trai Jisu Khrist. During the Second World War, when Hitler captured France, Ha ka thma bah kaba ar, ha kaba u Hitler u la kurup ïa ka ri France, he closed all the borders of France to prevent people leaving the country. U la khang dam lut ïa baroh khoit ki pud jong ka ri France khnang ba ki briew jong ka ri France kin ym lah ban mih. But in the course of time, to their surprise, they came to know that the number or population was diminishing. Bad hynrei ha ka jinglyngngoh jong ki, jong Hitler, la shem ba ki briew ki la nang duna. So they searched for the answer how population was diminishing in spite of all the restrictions they made preventing people leaving the country. Te ki la wad kumno kita ki briew ki la nang duna, wat la haba la buh ïa bun ki jingkhanglad ïa ki ba kin dup ïoh lait ban mih. It turned out that there was a small town bordering the country where there was a cemetery. Ki la shem ba ka don kawei ka nongrit ha kaba hangta ka don ka lum jingtep. This particular cemetery had an ancient gate. Bad kane ka lum jingtep ka don kawei ka khyrdop kaba la rim bha. Now, this particular cemetery area was free from the control of Nazis. Bad kane ka lum jingtep kam hap hapoh ka jingpeit jong kine ki Nazi. So people used to escape through this small gate in the cemetery. Bad ki briew ki ju mih lyngba jong kata ka lum jingtep kaba don ka khyrdop ba kin dup ïoh lait na uta u Hitler. So through the gate of this cemetery, people walked to freedom. Te lyngba jong kane ka khyrdop ba don ha lum jingtep ki briew ki la mih ban laitluid. In the gospel today, we have heard the story of a man who found freedom in a cemetery. Bad ha kane ka sngi, ha kane gospel, ngi ïohsngew shaphang u briew uba ïoh jinglaitluid, ba sngew kylluid, da kaba don ha lum jingtep. This man was possessed by evil spirit and he lived among the tombs. Bad une u briew dei uba shong ksuid bad u don ha lum jingtep. Scripture says that he had an unclean spirit. Bad ka jingthoh kaba khuid ka ong ba une u briew dei uba don ïa u mynsiem bymkhuid. Not just one, but several unclean spirits. Ym dei tang uwei, hynrei bun. How do we know that? How do we know that? We see he is asked this question, "What is your name?" Just asking this question. He said, "My name is Legion." Ba kumno ngi tip ba ha une u briew don bun ki mynsiem bymkhuid, namar haba la kylli ïa u, te u la ïathuh ba ngi dei ki paidlang kiba don ha u. So Legion stands for the group of army ranging between 4,000 to 6,000 men. Bad kane ka jingong ka thew ïa ka jingbun jong ki paid kiba bun haduh 4,000, hapdeng 4,000 bad 6,000. So now in this man there were many evil spirits. Bad ha une u briew la don bun ki mynsiem bymkhuid. He was fully under satanic power. U la hap pura hapoh ka jingsynshar jong u Soitan. He was chained, but he used to break the chains. La khum kynjri ïa u, hynrei ïa kita ruh u la pynpra. He used to hurt himself with a stone. U ju pynmong ïa lade da ki maw. And this is a real case of possession, a man fully under the spell of evil powers. Bad u briew uba long ha kum kane ka rukom dei ba la shah kem ha u ksuid, ba la shah shong ha u ksuid. Have you seen such people fully under the power of evil? La ju ïohi ki briew kiba shah kem ha u ksuid? Have you seen? Sa ju ïohi ne em? You see that sometimes people bring here people with some possession cases. Ngi ïohi teng teng ki briew ïa kiba la wan lam hangne kiba la kem ksuid. About 90 percentage of them are not real, genuine cases of possession. Hynrei jan 100% na kito kiba la wan lam hangne kiba ong ba la shah kem ksuid, kim da dei shisha kiba long kumta. Now, when they say that they are possessed, it is not exactly they are possessed. Most of them are having hallucinations. Bad haba ki ong ki wanrah ïa ki briew kiba ong ba kiba La kem ksuid hangne kim da dei eh kumta, hynrei ba bun na pdeng jong ki, ki dei kiba ki shu ïohi paw, kiba shu wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki. But of course, there are real cases as well where a person is fully possessed by the evil spirit. Bad hooid don ki por kiba shisha ki briew ki dei kiba la kem da u ksuid. I remember when I was in Umroi Retreat Center, a girl was brought for prayer. Bad nga kynmaw hapoh Umroi Retreat Center kawei ka khynnah ïa kaba la wan ïalam ïa ka ban ïoh jingduwai. A girl studying in class 7. Ka khynnah kaba dang pule class 7. So we remember how difficult it was to keep her under control. Te ka long kaba eh haduh katta katta ban pynneh ne ban synshar ïa ka. We six or seven of us caught her by force, but then she was able to break our control. That means she was fully possessed by the power of the evil. Bad bun na pdeng jong ngi ngi la bat skhem ïa ka, hynrei wat lada ïa bat skhem arngut laingut ma kane, hynrei ka dang lah ban pthat. Are there ghosts? Are there ghosts? Yes or no? Ghosts are there? Don rngai ne em? See, most of the movies depict that there are ghosts. Bun ki film ki pyni ba kita ki rngai ki don. There are no ghosts at all. Ym don rngai. There are people who say that, "No, my father who is dead, he is coming back and talking to me." Don kiba ong ba u kpa iba la khlad i wan ban ïakren bad nga. Possible? Lah ban long kumta. People who die are no more on this earth. They are not part of this earth. They cannot be here. Ba ki briew kiba la ïap kim lah shuh ban don ha pyrthei. Then what is this ghost that we are talking about? Te uei uta u rngai ba ngi ïakren? Because it is the experience of some people that they see some ghosts, I mean, some kind of evil powers or influence. Namar ba don ki briew kiba ïohi ba ki don ki rngai lane don kino kino ki bor bymkhuid bymman kiba treikam. There are no ghosts, but there is devil. There is devil. Ym don rngai re, hynrei ki don, u don u ksuid. So now, devil takes the form of the ghost. Devil takes the form of ghost to control us. When devil knows that we have a fear for ghosts and evil spirits, devil takes the form of ghost to control us, to keep us subdued, to keep us under his control. Kine ki rngai ki dei ïa kita kiba une u Soitan u shim ïa ka dur, namar ba u tip ba ngi long ki briew kiba tieng rngai, te namar kata khnang ba un duh synshar ïa ngi, te u rung ïa lade ha ka dur ba ïa kata kaba ngi ki briew ngi ïa sheptieng, bad ïa kaba ngi sheptieng rngai, te u ma u ruh u rung ha kata ka dur. Now, this man mentioned in the story was fully under the grip of evil power. Te une u briew ha kane ka jingïathuhkhana gospel u la shah ha kum kata ka bor. He was beyond all help. Namar ba kane ka jinglong ka la long palat ïa kaba don ïa ka jingïarap. We find such people even in our own families and societies, people who are beyond help. Kane teng teng ngi ïohi ha ki ïing ki sem jong ngi ba don ki briew kiba ym lah shuh mano mano ruh ban ïarap. People who create nuisance in the families, disturbance in the families, drunken husbands and wives, creating ruckus in families, people who are beyond help. Bad ki briew kiba wanrah ïa ka jingkulmar, ka jingbuaid, ka jingïatanglang, ïa ka jingbym lah ban don ka jingïasuk ha ïing ha sem, bad kum kine ki briew ha ka jinglong jong ki, ki long kham palat bad ban don jingïarap ruh. Now, if God could reach this man who was beyond help, God can reach any of us who is beyond help. Bad hynrei U Blei u lah ban kner ki kti jong ngi, jong u ha ngi, ha kiba ka jingïarap kam lah shuh ban kot. So we should not write off people saying that they are beyond help, because God can touch any person. Te ngim lah ban shu ong ïa hano hano ki briew ba ym don jingïarap shuh na ka bynta jongno jongno, na ka bynta kino kino ki briew. Hynrei U Blei u lah ban ïarap. Some people think that they have committed sin so badly that God cannot forgive them. Teng teng don ki briew kiba pyrkhat ba ki la leh ka pop kaba khraw haduh katta katta ba U Blei um lah shuh ban map ïa ki. We can never be bad for God. Ngim lah ban long kiba sniew na ka bynta U Blei. So today, we need to ask ourselves whether we have some of these sins within us which are beyond help. Te lyngba kane ka gospel, sa ngi pyrkhat ba ngi don ïa ki pop ïa kiba ym lah shuh ban ïarap mano mano. Are there any sins in us which we have not shared with anyone or said in the confession, or we have kept that away from people because knowing them will spoil our name? Te hato don em kino kino ki pop ïa kiba ngim shym la ïathuh hangno hangno, wat ha ka surduk jingphla ruh, ngim shym la ïathuh, namar ba kaba ïathuh ïa kum kita ki pop, te ka lah ban wanrah ïa ka nam basniew halor lade. God can help us. God can forgive us. There is no sin beyond the mercy of God, beyond the forgiveness of God. U Blei u lah ban ïarap ïa ngi, bad ym don kano kano ruh kawei ka pop kaba U Blei um lah ban map. Now we see this man at the end of the story, he becomes fully calm, sits down there, well dressed. Bad ngi ïohi ïa une u briew, u hadien kata ka jingleh jong U Jisu, u la shong da ka jingjai jai, bad u la kup la sem bha. When he was touched by Jesus, he became fully calm. He became belonging to Jesus. Haba U Jisu u la ktah ïa u, u briew u la long uba jai jai. And now we see this man, although people were asking Jesus to leave the town, this man wanted to stay with Jesus. Bad ngi ïohi ïa une u briew, haba ki briew jong kata ka shnong ki la ong ïa U Jisu ba un mih noh nangta, hynrei ngi ïohi ba une u briew u ïai don ryngkat bad U Jisu. But Jesus tells him to go and tell his people at home what the Lord has done for him. Hynrei U Jisu u la ong ïa u, to khie leit sha ïing bad ïathuh ïa kiba hi ha sem bad ki briew baroh khoit ïa kaei kaba U Blei u la leh ha u. So when he was touched by the Lord, a person who was possessed with evil power became a great missionary, a great preacher proclaiming the gospel of Jesus. Te u briew uba la shong ksuid, hynrei u la kylla long u missionary uba khraw. Now, you people who have attended this retreat these last few days are also in touch with Jesus now. You have experienced the Lord. Bad ma phi kiba la shong retreat ha kine ki sngi, phi la ïoh mad ïa ka jingktah jong U Trai. As you go back home, share with your people at home, share with the people in your locality what the Lord has done for you, the way the Lord has touched your lives. Ïa ba phi leit phai sha ïing, sha kiba ha ïing ha sem, ïathuh ïa kaei kaba U Trai u la ktah ïa ka jingim jong phi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa u la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa u la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah ïabeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi ba lai u la mih na ki baïap, u la kiew sha bneng sha U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan bishar ïa kiba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ka jingïasyllok ki riewkhuid, ka jingmap ïa ki pop, ka jingmap ka doh, ka jingim bymjukut. Amen. 366. Ngi ainguh ïa me ko Trai Nongthaw, namar ka jingsbun ka jong me. Ngi la ïoh u kpu ban sa kynmaw ka dak jong ka nguh jong ka dem ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewhun jingai na ka dohnud jingtrei shitom jong ngi. To pynlong ïa ki ka doh ka snam jong me. To duwai ko para ba ka jingñiah jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom, ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang hun ko Trai ïa ki jingtyrwa jong ngi, bad da kaba men pynkhuid pynkyndait ïa ki, to ai ngi kyrpad ba kin long kiba pynim ïa ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka ïadei jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kpa bakhuid tam, lyngba U Khun ba ïeit jong me, U Jisu Khrist. Ka ktien jong me, da uba me la thoh ïa kiei kiei baroh, ïa uba me la phah sha ngi kum u nongpynim bad u nongsiewspah, uba la long doh da U Mynsiem Bakhuid, bad ïa uba la kha na kata sotti. Katba u dang pyndep ïa ka mon jong me bad pynïoh ha me ïa u paid bakhuid, u la pia la ka kti haba u la shah shitom, nangba un btang noh ïa ki saite saitkum jong ka jingïap, bad ba un pynpaw ïa ka bor jong ka jingmihpat. Te namar kata ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid baroh, ngi pynbna ïa ka burom jong me, katba da kawei ka sur ngi ong. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana shajrong, rwai Hosana kynhun, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana shajrong, rwai Hosana kynhun, rwai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la duna ïa u, da la ka mon sngewbha u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynda ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ïaid ïa ngi, ki ban ïa ka khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngi rit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïa bynta ha ka met ba ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïaid tylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, ka balang phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ha ka ka jingïeit ryngkat bad u Francis, u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein, u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki men ki para shynrang bad khyndai kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid, u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ba ngin ïaroh bad ban don burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, nangba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap mih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi, wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïa tyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsih ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsih ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, suk kito ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shym hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong da ka ktien, ka mynsiem jong nga ka sa khiah hi. Ka jingduwai snem Jubili. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingïeit shibun kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nongrur lyngkha bym ju shongthait ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur la shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, haba ïada ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi satlak ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, ka long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Blei badonbor baroh, ba katba ngi pdiang ïa ka jingaiei da kaba me la me ai ha ngi ïa ka jingim bathymmai, ngin sngewkhraw barabor ha ka jingai shibun jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 409. Jingkyrkhu to teh kyrhai, jingaiei ha ngi pynshlei. Jingkyrkhu to teh kyrhai, ban ïai sa junom bad ngi. To wanrah ka kmen ka suk ka saiñ, to wanrah jingïeit khlem wai. Jingkyrkhu to teh kyrhai, jingaiei ha ngi pynshlei. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.